Na Rympei U ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Ka Flyover ke Bathamai Hamira Bhayandar jong sorba Mumbai kalasha kren beny hadin bala kala kynsan na ka folin syakatulin ka bala wanra ke jing smokia halo ke jing shingan jong ka surak ki bapendon kami ka social media kila kali bakumno kala kynsan ya ka jing he ka surak ka Flyover na ka daw hakajaka ban pen keluj la penrit penban kynsan ka bala wanra ke jing sakut kali Nakaliang jang ke Mumbai Metropolitan Region Development Authority kala site khoj da ka baong bakani la le khanang bat ru da ka jing perkhat baha la ong ru bala le bala shnai ka Flyover kumni nakadaw basitom ban yo jaka ka MMRDA kala ong ru bala le bat la penbiang lut nadu ki signage ki rumble strips ki reflective markers ki delineators bati crash barrier ban suk ya ka jing penyat kali hakani ka surok ba kumbang ilai hakani ka video